Hangsi tadi yang juga tahu ka Deputy Commissioner juga East Khasi Hills ka kong isawanda lalu kalapen bena ya Kiei kiba shah bat kibam shah ban penlong ha ki siposngi ba penjari ya ka Containment Measure ha ka District Barakobai. Ka DC kalaong ba shah ban penlong ki jingelang ki jingeseng ni ki nu ki jingelang ban ai jing hikai bat on shah tang ki jinge tho ki belayo jing bit lepa bat ka jing on tap ni ka on thang ha ka ba ki di ban but thik ye ki kendon jing betha bat de ban palat e kalai phungut kalaong ru bala khang lot ya baro ki jaka jungok kai bat ki jing khai pateng ha ka than khaput bat ye ki yo ki ba he ka district la betha ba ki di ban bu ya ki jing perking ba kinum long ki ba khap nya kakong isawanda kala ong bakan don ka jing perking ye ki bri ki bawan sha kanong ba shalong bat ki bawan ki de bendan ye ki pas kala ong batang ki dukan ki bedi ki marba mardi ken yo ban plie kat kum ka jing penbet bat ki instant commander ni ki BDO kat ba ki dukan je ki wholesaler i ba penbiang ki bai pat ki district la pha da ka jing tho sha ki bai pat ki deputy commissioner khnang bakin wan kat kum ka jing penbet sngi bakanam penmi ka jing khap nya bat kalaong ba kamdan kanu nu jing duna ki marba mardi kadisi kalaong ba ki bri ki bedan ni ki jing pang jing stam ki ba armet ki la ban let ki jaka ajing sumar karep karyang ha ki thanyong kendong kala ban ya bet ya renti bat kumjo ha ka bede ba ka kamri jingri bat la sha ro iki khna ki no ikai bi ki nong tre ki jaka pulie ki ba ha ban yele bat up examine ni ban lek karek ye ki exam paper ha ka ba ki la ban pen I da ki ID ni ki du ki kot ki sla nalor ka ni kalau ong ru ba ki restaurant ki dukan sha kin ha ban khang hanrei on sha pat ye ki ba kin lek ai ye ki marbam shi ki yeng brio kat ba ki club ki jaka song di kyat be ki jaka di kyat ki cinema hall beauty parlor ki gym ki cyber cafe ki jaka tho team swimming pool kin ha ban khang kerdam bat ki nu ki dukan ki bam di ye ki marbam mardi kin hap ban khang bat la dalap baki plie klem ka jing yo jing bit on penchita mi ki kat kum ki kendon an ka kong isawanda kala ong ba on sha ban ya ki kali bat ki auto rickshaw tang ba ka de ban long tang si pawa na ka jing don ki kali ha ka sisngi kat kum ka jing pen bet bat ki de ban ket tang ye ki break badan kam ban mi kum ki balik sim dawai ki balik aitika ne na ka benta ki nu ki kam ki bakar ki kala kentu ya baro baki di ban but ki kendor jing betha bat kala ong ba on le dak bateng ye kitu ki bepersang ban kiar ban le ki test ha baki rung sa kajela bat kumju kitu ki ba ai ki jing tep ki ba bakla ha ka jo ka por baro ki tourist spot ha ka district jongi lakhang ka international border trade ka jingkhai ha ki thain border jongi ru ka export ha ka sora civil subdivision ni bat ki wei ni lakhang ya ki yo ki ba kham he ha ka district jongi ru ngila ong ban regulate ni ban pinbit pinbiang nakaliang jong ki BDO bat ki SDO civil khnang ba kinum long ki ba khap nya palat ki to ki yo shisen shita yo shisen sausngi ba jupen long ha ki wei ki than let's say ha maungap hamliam bat ki wei ni la ong ki BDO ban ai jing tip shaki shnong ban ai jing tip shaki pat ba baro bangin sange shwa hinrei bangin play thik tang ki to ki badon kam bat hakaju kaporu bangin num ya pin khapnya ya ki yo ki hat khnang ba kanum don ka jing bit lani ka jing sapriang shu jong uni ukhnyang jing pang namar hadu mentangi la yo I bo la lek ban prung la lek ban pur wat shaki thai nong kendong ki jongi kadau jong kani ka long ba ni kwa ban pinduna ya ka jing ya lang jong ki brio ka jing lek mi shayeng na yi nabar shabar yeng klem don ka kam ka kirki hadu kata namar ngitip ba ka jing pur jong ni khnyang jing pang ka don ka dei ling ba ki jing ya kendu la bande ki parlok jonga la bande ki brio ki batrei bat nga la bande ki ba ki ba thon ki bang ithu ithau nakitu ngi la ngala ban yo ni khnyang jing pang ngam la ban tip yala di ru ngala bande u carrier lani bla don lupa yu tau jing pangan pinbit shaki wei pat tika jingmut jong kani ka shipos ngi kini ki jing perkheng ka long ba ngin pinsuki ya kani ka jing por state jong uni u virus
kabamut ban ngim kwa ban pinchitom jingmut lani ban pinling a ya kibriu kibron kampan lek hospital kibriu kiba armet kibriu kiba hablek ya ka dialysis ya chemotherapy ni kwa ban ai ki ka jing shngan ba sngoba watnum kiar na ka jing lek shaki hospital lani ban lek shim dawai ni kinu ki jing don kam ki biadai bat ka kot ka khia ka jongpi ti sngo shngan ban lek phila ban pin i da ka prescription phila ban pin i da ka no phila ban shubatai la ki check ya ki to ki officer in charge hin rengi kerpa ki ban on nom shim kabu ya kani bat le bakla lani ban pintip bakla haka jo kapor ya ka rep kariang ki than nong kendong kala ban ya bet na mar ka de kapor ban thung ki jing thung ki rep ki riang haka jo kapor ki agriculture bat ki wei bat ki veterinary service ka jing let jong ki khna ki ban let tho examine ru ngisha ha ka de kapor ki nong hikai ki badon duty ki staff ki badon duty ki nong hikai ki ba ban let yo ka correction ru kam don jing a ru em phila ban pin i da ka id phila ban pin i da ka document ha ka jo kapor la don ka jing don kam phila ban apply ha ka website ka jongi ka bangi labo na ka binta ka ni ka bangi khot ka e-pass ngi kentui ki pat ba bas ngobha wat nom shim kabu ya kani ka de kapor ya phi ban yarap ban kentiu ya kani ka jing persang jong ka state jongi ban te la kam shisendon ya ka jing por state ka jing sapriang ba ima hadu kata-kata jong uni khunyang jing pang covid-19